U Sam katba kum ka jingkular jong u, u la ap ïa ka Safi habar ka khyrdop jong ka ïing jong ki. Hynrei ka Safi ha kawei pat ka liang ka la dap da ka jingkulmar kaba khraw. Ka Safi haba ka ïohi ïa u Sam ha ka jaka ba kan kmen, ka dap pynban da ka jingtieng, ka dap pynban da ka jingkulmar. U Sam ha kawei ka liang u ïai peit shi ïai peit ïa ka baje jong u. Mynta ka por ka la jan dap 2 baje, hynrei haduh mynta ruh ka Safi kam pat mih na kamra jong ka. U Sam u ïai peit shi ïai peit sha kamra jong ka Safi, hynrei ym don kaei kaei ruh ka signal kaba pyni na ka liang jong ka Safi. Mynta u Sam ruh u la dap da ka jingartatien. Hynrei kata ka jingïeit jong u ïa ka Safi kaba pynlong ïa u ba un don ka jingkyrmen, bad kumta u dang ap ïa ka Safi. Ka Safi ha kawei ka liang haduh mynta ruh ka dap da ka jingkulmar. Hateng hateng ka kynmaw ïa u Sam, bad hateng hateng ka kynmaw ïa kata ka jingïeit jong ki kmie ki kpa jong ka. Kumno nga la ngop ha kane ka jingïeit jong u Sam? Hato ngan ïeh noh tang shi khyllipmat ïa kata ka jingïeit jong ki kmie ki kpa kiba la ri, la sumar, la pynheh, la pynsan ïa nga naduh ki por kiba nga dang rit? Nga la ngop ha kane ka jingïeit jong u Sam haduh ba nga la klet ïa kata ka jingïeit jong i mei i pa jong nga. Ha kito ki por mynba u Sam u dang ai por ïa ka ba kan pyrkhat, u kren ïa ka shaphang kata ka jingïeit, shaphang kata ka jingjah burom, hynrei ha kito ki por kam kynmaw ïa kita kiei kiei baroh. Hynrei ha kum kane ka khyllipmat kaba khatduh eh, ka kynmaw lut ïa kita, ka kynmaw ïa kata ka jingïeit jong i mei i pa jong ka, ka kynmaw ïa kata ka burom, ka kynmaw ïa kata ka jinglehrain, ka kynmaw ïa kata ka riti, ïa kata ka dustur, bad ka kynmaw lut ïa kita kiei kiei baroh kiba u Sam u la pynkynmaw ïa ka ha kito ki por. Ka Safi hangne ka pyrkhat marwei marwei. Hynrei hangne pat u Sam u dap da ka jingdom ïa ka Safi. Bad ha kum kata ka por u la sma ïa kata ka jingthok jong ka Safi, u la sma ïa kata ka jingshah shet shukor jong u ha ka Safi. Safi, balei pha thok ïa nga, balei pha shukor ïa nga? Lada pha kwah hi ban thok ïa nga, balei ban pyni haduh kat kito ki drama, balei ban pyni haduh kat kito ki jingsngew? U Sam ha kum kata ka por u la dap da ka jingdom ïa ka Safi. Rai ban leit sha kamra jong ka Safi. U la buh ïa ki tiar ki tar jong u ha khyndew. Bad ha kata ka por u mut ban kiew ïa kata ka kynroh jong ka Safi. Bad u la ïohi kane ka Safi ka la wan ryngkat bad kawei ka pla kaba rit kaba ka thep ïa ki jaiñ jong ka. U Sam u la ïarap ïa ka Safi ba kan kiew ïa kata ka kynroh jong ka ïing jong ki. U Sam u la shim ïa kata ka pla na ka kti jong ka Safi bad ki mih noh na kata ka jaka. Bad katba ki nang ïaid kumta, ka Safi ka phai dien sha ka ïing jong ka ban peit ha ka sien kaba khatduh eh ïa ka ïing jong ka. Ka shyntur kaba tyrkhong, ka kti kaba khynñiuh bad ki kjat kiba tlot. Bad hadien katto katne por ki la poi ha kata ka jaka kaba ki la ïakut bad u bor ban wan shaw ïa ki. Bad ynda ki la poi ha kata ka jaka, ki la ïohi ba u bor u la don lypa ha kata ka jaka. U bor u la ai signal ïa ki ba kin rung hapoh kali. U Sam bad ka Safi ki phai dien sha ka shnong jong ki bad ki peit ïa ka shnong jong ki da ka jingbynñiaw. Namar ba ka lah ban dei ba ka sien kaba khatduh eh kin peit ïa ka shnong jong ki. U Sam bad ka Safi ki rung hapoh jong ka kali. U bor u start ïa ka kali bad u mih na kata ka jaka. Bad katba ki dang don hapoh jong ka kali, u Sam u duwai ïa U Blei ha kata ka por ba kin ym kynduh ïa kino kino ki pulis ha lynti jong ki haduh ba kin da poi ha station post. Mynta ka por ka la dap 3 baje bad ha ka por 6 baje thik ki la poi ha ka shnong Ladrymbai. Hangta ki la dih sha bad u Sam u la ai khublei ïa u bor. Bad u bor u ong, kam lei lei Sam. U bor u sei ïa la ka jong ka kti na ka pla jong u bad u la ai ha ka kti jong u Sam ïa ka pisa 20,000 tyngka. U Sam u ong ha kata ka por, bor, u paralok ba ïeit jong nga, ngam lah shuh ban siew kylliang ïa kane ka jingleh bha jong phi ïa nga. U bor u jubab, Sam, ngam ithuh ïa me, me mem ithuh ïa nga. Ngam ju kynduh ïa me mynno mynno ruh ha ka jingim jong nga. U ong ïa kane ka kyntien, u start ka kali bad u mih noh na kata ka jaka. U Sam u bat ïa ka kti jong ka Safi bad u pynrung ïa ka hapoh jong kawei ka sumo. Bad katba u Sam u dang thep ïa kita ki tiar ki tar jong ki hapoh jong ka seat jong kata ka sumo ba ki shong, ka Safi ha kata ka por ka ïohsngew ba u driver jong kata ka sumo u pyrta, Siliguri, Siliguri. Bad haba u Sam u rung hapoh jong ka sumo, ka Safi ka kylli ïa u Sam, shaei men ïalam ïa nga? Nga ïohsngew ba me ong ba men ïalam ïa nga sha Kolkata. U Sam ha kum kata ka por u la kylli biang ïa ka Safi, hato pha la ju ïathuh hano re hano ba ngan leit sha Kolkata? Safi da ka jingkhynñiuh, eh eh, nga khlem, nga shu ïathuh tang ha i para ar kmie jong nga. U Sam u pynphai, dei na kata ka daw kein Safi, ngam ju shaniah ïa ki kynthei. Nga shu thok ban ïalam ïa phi sha Kolkata, hynrei ngan ïalam ïa phi sha Sikkim. Wat ïa u Suk, u Rap bad ïa u Johnny ruh nga shu thok ban leit sha Calcutta. Hynrei ha ka jingshisha ngin leit sha Sikkim. Ka sumo ka mih na ka shnong Ladrymbai ha ka por 7 baje mynstep bad hadien ka jingshong kali ha ka lynti kaba jngai bha ki la poi ha Siliguri. Bad nangta na Siliguri ki shong biang ha kawei ka bus bad ki leit sha Sikkim. Ynda ki la poi ha Sikkim, u Sam u la pyni ïa uwei u driver ïa ka address jong kawei ka jaka. Uta u driver ruh u la ïalam ïa u Sam bad ïa ka Safi ha kata ka address kaba ki la pyni. Ynda ki la poi ha kata ka jaka, u Sam u kynduh ïa uwei u paralok uba ki ju ïaleit skul ryngkat, uba kyrteng u Manu. U Manu uba dei u nonghikai ha kata ka shnong bad u la ïalam ïa ki ha kawei ka ïing ba kin shong wai. Ynda ki la poi ha kata ka ïing, u Manu u la ai ïa ki ïa ki kot ki sla kiba donkam. U Sam ha kata ka por u sei ïa ki documents na pla jong u. Hynrei ka Safi ka ong ïa u Sam ha kata ka por ba nga la klet ïa ki school certificate jong nga ha ïing. Ha kato ka sngi hashwa ba ngin mih na ïing nga la wad ha kylleng ka jaka ïa kita ki document jong nga, hynrei ngam lap ïa ki. U Manu ha kata ka por u ong, to ym lei lei, ngan pyrshang wad lad wad lynti ïa phi. Bad hadien jong kane u Manu u la ïalam ïa u Sam bad ïa ka Safi ha ïing bishar ba kin ïathoh ha court. Ynda la poi hangta u Manu u la pynithuh ïa u Sam bad uwei u pleader. Bad une u pleader ruh u la tip lut ïa ka story jong u Sam bad ka Safi. Bad u ong ha kata ka por, nga kloi ban ïarap ïa phi lada phi lah ban ai ïa nga ïa ka pisa 10,000 tyngka. U Manu u la ong ïa uta u pleader ha kata ka por, kumno haduh kata phin shim? Bad u Sam u ong, to ym lei lei. Hynrei nga don kawei ka jingeh. Ka Safi ka la klet ïa ki documents jong ka ha ïing. Ngim don kaei kaei ruh ka documents ban pynshisha ïa ka kyrteng jong ka, ïa ka jaka shong jaka sah jong ka bad ïa ka rta jong ka. Bad uta u pleader u ong, to ym lei lei, ngan pyrshang ban wad ïa ki lad ki lynti. La ïalam ïa ki ha kawei ka dukan ba kin shon ïa ka passport size photo jong ka Safi. Bad hadien jong kane u la ong ïa ki ba u donkam extra 5,000 tyngka na ka bynta jong kane ka kam. Namar ba u judge khlem ka certificate jong ka kynthei un ym pdiang ïa ka jingïathoh jong kine ki arngut. Na kata ka daw nga hap ban shna ïa ka fake certificate. Nga hap ban ai pisa ïa u doktor ban shna ïa ka birth certificate bad ïa kiwei kiwei pat ki documents. Ha ka jingshisha 5,000 kam pat dap re. Hynrei ngan shu adjust la ka adjust namar nga la isynei palat ïa phi. Hadien ba une u pleader u la shna ïa kata ka fake certificate na ka bynta jong ka Safi, u Manu u la ïalam ïa hynriew ngut ki briew ban long ki kmie ki kpa bad ki nongsakhi jong u Sam bad ka Safi. La ïalam ïa kine baroh arngut ha khmat jong ka ïing bishar. U judge u la peit ïa kine ki arngut, u la peit ïa kita ki kot ki sla jong ki bad la pynïathoh ïa ki ha khmat jong u judge. Bad ynda ki la mih shabar ban ap ïa kata ka certificate jong ki, hadien katto katne por u wan uta u writer jong uta u judge bad u la ai ha kti jong uta u pleader ïa ka certificate jingïathoh jong kine ki arngut. Bad u thep ïa kawei pat ka kot ha kawei ka envelope. Bad u la ong ba kane ka envelope kan leit sha ka police station jong ka address jong phi. Ba lada don kino kino ki jingujor hapoh 3 bnai, lah ban cancel ïa kane ka certificate jingïathoh jong phi. Kumta hapoh jong kine ki 3 bnai katkum ka aiñ ka rules, phim pat long shilok. Bad hadien 3 bnai kan sa wan ka report na ka police station jong phi ba kim don kano kano ka jingujor pyrshah ïa kane ka jingïathoh jong phi, hangta kane ka jingïathoh jong phi kan long kaba shisha. U Sam u la tip ba ki bahaïing hasem jong ki baroh arliang ka shnong jong ki kan leit sha police station nyngkong nyngshap. Bad lada ki lap ïa kane ka shithi, kin lap ruh ïa ka address jong ki bad kin sa wan shaw ïa ki na kata ka jaka. Kumta u Sam ha kata ka por u ong, sngewbha wat nym phah ïa kato ka shithi. U writer jong u judge ha kata ka por u ong biang, ngan ym phah ïa kane ka shithi tang lada phin ai ïa nga ïa ka pisa 2,000 tyngka. U Sam ha kum kata ka por u phai biang sha uta u pleader bad u la ong, kumno kumta bah pleader, haba phi la ong mynne ba 15,000 ka la dap ïa ka pisa, hynrei mynta nga hap ban siew extra 2,000, kumno kata ka lah ban long? Bad uta u pleader ha kata ka por u la pynphai ïa u Sam, kato ka 15,000 ka dei tang na ka bynta jong nga bad kato ka certificate jong phi. Hynrei kane ka 2,000 pat ka dei na ka bynta jong u judge bad une u writer. U Sam um banse ha kata ka por, u hap banse 2,000 tyngka bad u ai ha ka kti jong uta u writer jong uta u judge. Bad uta u writer u la ai ïa kata ka kot ha ka kti jong u Sam. Une u pleader ruh u la ai ïa kata ka marriage certificate ha ka kti jong u Sam. Bad ki la mih noh na kata ka jaka. Kita ki briew pat kiba long kum ki nongsakhi, kiba long kum ki kmie ki kpa jong u Sam bad ka Safi ha kata ka por, ma ki ruh ki la pan ïa ka bainong jong ki. U Sam u la kylli ïa ki ha kata ka por, katno kin shim? Bad ki la ong, ngin shim 500 tyngka marwei. Hangta ruh u Sam u hap ban sei ïa ka pisa 3,000 tyngka na ka bynta jong kine ki kmie ki kpa duplicate bad ki nongsakhi jong ki. Hadien jong kane u Mano u la ïalam ïa u Sam bad ka Safi sha kata ka ïing wai jong ki. Ba katba kine ki lai ngut ki dang ïaid na kata ka jaka, ki ïohi ha kata ka por ba kita ki briew kiba don ha kata ka shnong baroh khoit ki peit ïa ka khmat jong ki sha ki. Namar ba ki long ki briew kiba thymmai, kiba phong da ka sopti jingïathoh. Kata ka ïing wai kaba u Mano u la wad na ka bynta jong u Sam bad ka Safi ka long ka ïing wai kaba biang bha na ka bynta jong ki briew kiba dang shu dep ban ïathoh. U trai jong kata ka ïing u sah sha kawei pat ka shnong bad u la aiti ha ka kti jong u Mano ban peit ïa kata ka ïing. U Sam bad Safi ki rung ha kata ka ïing ban pynkhuid ïa ka, katba u Mano pat u leit sha ïing jong u ban pynkhreh ka jingbam na ka bynta jong kine ki arngut. Mynta to ngin phai kaei kaba jia pat ha ka shnong jong u Sam bad ka Safi. Ha kata ka juh ka step kaba u Sam bad ka Safi ki mih na kata ka shnong jong ki, kiba ha ïing ha sem jong ka Safi ki la ap khmih ba lano ka Safi kan khie na kamra thiah jong ka. Namar ka Safi ka la khang khyrdep ïa kata ka ïing jong ka na shapoh. Ka por ka la dap 7 baje. U kpa jong ka Safi, u mama jong ka Safi, u paduh jong ka Safi ki la dap da ka jingkulmar balei ka Safi kam mih shuh na kamra thiah jong ka la katta por. Bad ha kaba khatduh kim banse ki hap ban plied da ka bor ïa kata ka jingkhang. Bad haba ki plied ïa kata ka jingkhang jong kata ka kamra jong ka Safi, ki lap ba kata ka kamra jong ka ka long kaba thylli. Ka Safi kam don shuh ha kata ka kamra jong ka. Ha kum kata ka por baroh kawei ka ïing ka dap da ka jingphylla, ki la dap da ka jingthaba shaei sha ka Safi kan leit. Ki la wad ïa ka Safi ha ki jan ïing jan sem, ki la wad ïa ka ha ïing jong ki paralok jong ka, hynrei kim lap ïa ka Safi. Mynta ka por ka la dap 9 baje, ki la ïoh ïa kata ka khubor ba u shynrang u la mih na ïing jong u. Ba katba ka ïing ka sem ka dang don hapdeng jong ka jingkulmar, wan sa ki rangbah balang, wan sa ki pastor ha kata ka por ban pyndep ïa kata ka jingpynhiar synjat jong kine ki arngut. Kiba ha ïing ha sem jong ka Safi ha kum kata ka por kim don lad shuh. Kumta ki la phah ïa kata ka khubor sha kiba ha ïing ha sem jong une u shynrang. Namar ba ka don jingthut khyndiat, kumta kim banse ki hap ban pynsangeh shuwa ïa kata ka jingpynhiar synjat jong ki. Bad kiba ha ïing ha sem jong ka Safi ki ong ïa kita ki pastor, ïa kita ki rangbah balang, namar ba ka don ka jingthut na ka liang jong kiba ha ïing jong u shynrang, kumta ngim banse ngi hap ban pynsangeh shuwa ïa kane ka jingpynhiar synjat jong ki. Ki pan map ïa kine ki rangbah ïa kata ka jingpynkylla jong ki ïa kata ka program. Hadien jong kane kiba ha ïing ha sem jong ka Safi ki don tang para ma ki hi. Bad ha kata ka por ka kmie jong ka Safi ka ïam bad ka ong ha kata ka por, pleng, kato ka jingong jong ki briew hapoh jong ka shnong ka long kaba shisha. Ka jingpyrkhat jong nga ka la long kaba shisha. U kpa ka Safi, kaei kata ka jingkren, kaei kata ka jingong jong ki briew hapoh jong ka shnong? Ka Meiduh ka jubab ba ka Safi ka la phet bad u Sam. U kpa jong ka Safi, kumno phi tip ïa kata? Mano ba ïathuh ïa phi? Ka Meiduh jong ka Safi, baroh kawei ka shnong ka tip lut shaphang kane. Bad ma nga ruh ha kine ki khyndiat sngi nga la ïohi ïa kane da la ki jong ki khmat jong nga. Nga la pyrshang ruh ban maham ïa ka Safi ban kam sngap satia ïa kata ka jingmaham jong nga. U kpa jong ka Safi ha kata ka por da ka jingdom um lah shuh ban control ïa kata ka jingdom jong u bad u la ai shi thap ïa ka Meiduh jong ka Safi. Baroh kawei ka ïing ka la kyndit ïa kane ka jingleh jong u kpa ka Safi. U kpa jong ka Safi ha kata ka por u pynhiar ïa kata ka jingdom jong u ha ka kmie jong ka Safi. U mama jong ka Safi ha kawei ka liang u leit ha ka Meiduh jong ka Safi bad u ong, hato kane ka long kaba shisha? Bad u phai sha ka khun jong ka Meiduh bad u la kylli ka, hato pha tip ïa kine kiei kiei baroh ba shaei u Sam bad ka Safi ki leit phet? U kpa jong ka Safi, haba phi tip ïa kine kiei kiei baroh ki jia hapoh ka ïing ka sem jong nga, balei phim ju ïathuh ïa nga tang shi kyntien ruh? Ka kmie jong ka Safi ka pynphai, nga ruh nga shu bna ba ka Safi bad u Sam ki lang samla naduh ki por ba ki dang leit skul. Hynrei nga pyrkhat ba ka khun ruh kan sa pyrkhat hi hadien ba ka la san. Hynrei pleng ka jia pynban kumne, jin ba nga la tip ba ka shlur haduh une u pud, shim da la ki jong ki kti jong nga bad ngan shim syndon ïa ka jingim jong ka. Ha kawei ka liang, ha ïing ha sem jong u Sam pat. U kpa jong u Sam haba u lap ba u Sam um don shuh ha ïing, u la pyrshang ban kylli na ki jan ïing jan sem jong ki, u la pyrshang ban kylli na ki paralok parajor jong u ba shaei u Sam u leit, ba shaei u Sam u la jah. Hynrei ka kmie jong u Sam ka la tip lut shaphang kine kiei kiei baroh ba u Sam u la ïalam phet ïa ka Safi. Namar ba u Sam u la buh ïa kawei ka shithi hapoh ka syngkhlieh jong ka. Ha ka janmiet u kpa bad ka kmie jong ka Safi ki wan ha ïing jong u Sam. U kpa jong ka Safi u la kylli na u kpa jong u Sam ba shaei u Sam u leit. U kpa jong u Sam u la ïathuh ba u Sam um don ha ïing naduh mynne mynstep bad kim tip shaei u leit, haduh mynta ruh um pat wan phai. Ka kmie jong ka Safi hangta ka la sngewthuh ba u Sam u la ïalap phet ïa ka Safi. Mynta ka shnong baroh kawei ka la dap da ka jingphylla. Namar ka shnong ka tip ba mynta ka sngi ka dei ka sngi ba ka Safi kan sa pynhiar synjat. Hynrei kaei ka daw kaba la pynlong ïa ki ba kin pynsangeh ïa kane ka jingpynhiar synjat jong ka Safi? Ka kmie jong ka Safi ka shu sngap jar ïa kane ka jingkylli jong ki briew jong ka shnong. Ha ka por janmiet ki briew jong ka shnong baroh kawei ki la bna shaphang kata ka jingphet jong u Sam bad ka Safi. Bad kata ka khubor jong ka jingphet jong u Sam bad ka Safi ka la saphriang ha baroh kawei ka shnong kum ka ding. Don na pdeng ki briew jong ka shnong kiba la dom ïa kane ka jingleh jong kine ki arngut. Don na pdeng jong ki pat ki la sdang ban kren biria ïa kane ka jingphet jong kine ki arngut. Hynrei kiba ha ïing ha sem jong u Sam bad ka Safi ki sngap jar ïa kane ka jingjia. Ki briew jong ka shnong, ki paralok parajor, ki jan ïing jan sem, ki la pyrshang ban wad ïa ka lad ka lynti ba shaei kine ki arngut ki la jah. Mynta ka Safi bad u Sam ka miet kaba nyngkong eh hadien ba ki la ïathoh. Ha kata ka miet baroh shi miet ki la sngap jar, kim nang shuh ban ïathuh khana iwei ïa iwei. Kaei kaban sa jia ïa kine ki arngut? Kaei kaban sa jia ha ïing ha sem jong kine ki arngut? Hato ki lah ne em ban pdiang ïa kane ka jingïathoh jong kine ki arngut? Lane lada ka wan ka jingeh ha ka jingim jong ki, u Sam bad ka Safi kumno kin kynduh ïa kita ka jingeh? Kane kam dei ka jingkut jong ka story, hynrei ka dei tang ka jingsdang jong ka jingïaid lynti jong ki. La kan wan ka jingsuk hapdeng jong kine ki ar tylli ki ïing, ne kan wan ka thma? Ïa kata ngin sa peit ha kiwei pat ki video. To ïasnoh, to ïadon ryngkat lem bad nga haduh ba kut jong kane ka story.